porong ba kita diberi kita dang ong kita non kita squad team ya ka jing job chung ka BBP hal kani ka election MP nambar nging sungtho ba nal to por ba ngim don jik aratin yung ban job sita yung shwa ki election ngila sungtho but habang ile ban campaign saki nong at ba stay yo shwa ka por kay ban tabut hing sungtho ba kam dei shu kata ka jinglet ban campaign kalong kum ka jinglet ban ya kendu bat ipai ba ban dei ban kendu ban scam ya ka ka ba ki trang ban ka ba ki ba ban no sngo de kam dei shu kata pangi ong ban happen le pen shai le ne hapan ya ka vote di kalong tang kum ka jing scam ya kata ka jinga dei happening jo ka party ba ki pai ba ki ba don ka ke shulok parliamentary constituency kat sabing ile ni yo ya kata di nata kalau ngai gitu kan jingkren ke bang ba la game job election hakum kan ni election tiga bahaya ngi benda mila election shoot dan nuru namar ba ada kat kan ni ke jingkersian jongki pai ba game job telanung game job kata ka be jing ong jonga mensua chaba ngin ya put ni dan nomor ban ai ke jing ai kuplay ke lok ya ki pai ba bagi dia asisa ke jingkersian ke pura kajing Krishan kaba Shirhem berkajing Krishan kaba Sungur kaba Kiai dah kajing it but kada kamen sim kajing Sungkhya ya jelak jongi ya kari berkajat benri but ikalawe jong ki kun gifti ki jongi ikalawe jong ki bersa ki jongi ngada ai kublei shibune ya ki paiba namar ba kila ai kajing Krishan kaba pura kaba nyimpa juyo ya ka kum gani ke jingkershan ba kanu ko political party lene kan unu ukertong ha ke MP election unyo ya kum gani ke jingkershan ha ki election ki bana dep nado badang stang longga jela hadu nomor election made badan ong ba ka pipi ka de bansim ka jaka jong sengrulu kan long maka ka sengrulu pangim ta kasngi ka sengrulu pola rem ka barang bontam ki medlet musa jam ka pipi ka latam daki bon bonuan itulah penong ba kebicara pai ba hi ulasim nek kita tentang maka ke sengrulung ba paka bertaba sisa si ka habang giseng ya ka BPP giseng da ka jing scam halor ka nongrim ba ka jela ka jungi kamdan chu ya ka sengrulum ka ba kren sisa kum ka sengrulum bat ni iru ba ka ha ka jela ka jungi di political party kim sem na le hok show ka benta ka jong pai ba jadi kata ka kita ki daw ba penlong yang iban yeseng ya ka BPP but habang yeseng ki BPP but yeseng bangyong ba kim don chu ki regional political party ki ba party shai ka nongrim kum ka regional political party te ka ka thong hi ki jongi ba ngin penlong ya ka BPP kum ka ta ka regional party kapan simdut ya kacaka jong ki regional political party ya kene ka jala ka jong te kene ka jing urlong kala sedang nadu ka MLA election but kani ka bangasai keren nadu menchua kalong ba ka voice of the people party ka jing pidiang chung ki pai ba kade ngila banomba ka sedang na ka MLA but ka yai beteng hadin jong ka MLA election but ka nang yai beteng but ka nang yo war hadu kenika por bangi ya kan result jong ka MP te ko papi hi kenika result ka pen paushai ba kam dei shu tang ka longno tatang bakala bujli ya ki wei party political party but what ya ki national party no hangni i ba ni ngila long hi ku ta party ke ba khapla sibun but what ya ki national party ki ba ila benong bedon sibun kata ka resources of iban yale election di nyai jing place lagi pai ba but nyai kaburong du show nomor la bagi paj hi berarti lagi ni pertama hi basai na kalian ka parti ke bayalam ni sarkar tiram bud sila benong ba lajur ba ka anti incumbent la ding paj na ka election tapi kawi kalong ba kani ka ara ka election assembly arjar pula kawan ha ka kini ka NPP kawan biang ha ka bo kamdei ba ki pai ba ki namon re ka dei ka dei na ki ka tu ka ni ki daw bat ka wei na ki daw ka bat ka ni ngala ai ka jingkren ha ki media
mensual kalong kadai naga jingle hi jong ka seng kongres nomor kidon kibril kibadon ha ka seng kongres I kumba kimkwa shu ba ka seng kongres kan wan ha ka board kile ha ka kadul ba ka NPP kan wan ha ka board te ka jingwan jong ka NPP ha ka board ha ka jela ka jungi kam dadai e ba ha ka to board kam don ka anti incumbency feeling hindai kadai hi na marki certain political development ka ba kiwi party political party ki ailat ya ka NPP bahkan cok. Kamtam yang ini pilih Han Garu Hills. Dia arajar apply ke don ke jingpat juga vote Garu Hills. Bring ke Kongres ke PMC. But had they halor ke tu ke kadau bah ke NPP ke lapan cok. Di pendapat ini lada kamdon ke tu ke jingpat jeng vote. Kamut nadu ke arajar apply ke anti incumbency faktor kalau lupa agak jelas agak jung ibat hang ni bi ba minta kipai ba kila nang yo kila nang sutu ya ke politics kabe dei bat ga NPP te minta bi ya ke result solo parliamentary seat but dura parliamentary seat te kawe ke ba ni tenat ya ke ni kalong ba hoi tu ma ngi la keren ba ke ni ka NPP led MDA government kadai hi ke sarkar jong ki high level di ngi community banang ni sekmat ba politics sak jela ni kan labat kan wanra ya ka jingsin sha ha ka ba bedon ha ka sarkar kin kam perkat ya ka ba ka miat jong pai nomor bangitip